khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Khlawait kari! Khlawait kari! Khlawait kari! Khlawait kari! Khlawait kari! Khlawait kari! Ngi dawa! Ngi dawa! Ka demand ka jong ka sur ki nongmawlai ka long ba ka suspension ka dei ban stand haduh kane ka khyllipmat kaba mynta bad ha ki sngi kiba nang wan. Bad kaba ar ka long ba ka sorkar ka dei ban speed up noh ïa kane ka judicial inquiry khnang ba ka ïing ka sem jong i Bah Tris, jong i Bah Jiris kin ïoh ïa ka jingbishar kaba hok bad kan long ruh ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kan long ruh ka jingai ïa ka mynsiem ïa ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep ba kin trei shitrhem ban ïada la ka jong ka jait, ïa la ka jong ka jaitbynriew. Kane ka dei ka jingai ka message na ka liang ka jong ngi ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Ha kane ka por kaba mynta, ha shuwa ba ngan shong noh, nga ong ïa phi sa shisien, ka suspension ka dang stand. Namar ba ngin hap ban pyrkhat, kine baroh kiba don hangne kiba kit ba bah ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ki kynhun kiba pher bapher ki jong ki. Kaei kaban jia ïa ki lada ngi dang shu ai lad sah shah kumne? Shibun ki jingkynthoh nga ong ïa phi, wat tang ïa lade ruh, hynrei ngam pynsngap, ngam pynsngap namar ba ka jaitbynriew khmat. Kito kiei kiei ki jingïaid lynti ki long hadien. Kane ka dei ka jingpynsngew ka jong nga sha phi bad na ka liang ka seng samla Mawlai Pyllun ruh ngan ïathuh ïa phi. Nga nud ban ong ba ka jingdon jong ka sur ki nongmawlai ha kane ka por kaba mynta, tad haduh kane ka khyllipmat ba mynta, nga ong ïa phi, ki jingdkoh ki rukom treikam hangne hangtai, ki jingbym biang hangne hangtai, sngewbha map paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Lehse phi i ka jingduna. Tang ba ngan ong ïa phi kawei, ka jingwan, ka jingïadon ryngkat, ka jingai mynsiem ïa phi baroh ka dei namar ba ngi kwah ïa ka jingïatylli. Baroh ki seng bhalang kiba don hapoh ka bri, hapoh kane ka shnong Mawlai mynta ki la ïatylli kawei ka sur ha ka kyrteng jong ka sur ki nong Mawlai. Ka demand nga ong ïa phi sa shisha ba ngan shong noh, nga ong ïa phi, ka suspension ka stand. Ka government ka dei ban speed up ïa kane ka judicial inquiry na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki khun samla kiba kit ba bah ïa kane ka jingeh jong ka jaitbynriew. Khublei shibun, khublei shihajar. Khlawait kari!